habaya day bakat kung gato ka statement baka ong ka aham ba kindawa ya ka taga baha kung kam tungjam bat ya ka baha ka admission ako PGT ko na shalong pat ya ke habat ki baha hapo ni ho tanga sukwa bandong gitu ki perlok ki leaders yang ka aham ba umdan CTE run government hapo juai dan ya shalong bat ka PGT ru kamdai ka barang government kamdai ka jong government kadai ka private kini huru kadai ka centralized kabal kidan la kejong kendon an ki kanun pat ki kino ki rule ru kadai ki penjat maki indai ra jong ka state te habaya dei bat barkato ko baki ong ban falat ai nginong nistanat ka bahaba pin ya chmat go ong ngila play kata ka pandora box sha bakara ne ka pandora box kan khang no wanno chmat ya trai lang barka hito bak aham ru kunjo nang bangin dawa no lala ka jong hikum baka kajingmi ka jong ka aham kadai ban mi ban yakran ban yo la ka jong kata ka jela ka gorlan ya wan ya trai lang ban ngin yaklat no ka basok ngin ya di lingba hajistir pisiar ya di katum ka gorlan pas ko ingin pensai jusu sapi ki nong yalam ka aham ba shwa be fin file RTI ko so ba mil singi min pha sing kelai phi ya RTI bani yo no Ministry of Minority Affairs ba ya ka PMJBK ru phi yo bha tang pisa te saya wat pisa sa pensai bat lada phi kwa lada phi angnut sha bangin yo lala ka jong ke jela ban yaklat ka basok wan ya trilang bat ni baknang bangin yo ya ka korlan bat ya ka khasi jenta ka badai kat kum ka constitutional anomaly jongga beri nyotre pat ngangit scam bro PCR pidan laga kon kasta ber dan hapok ka constitution negara India ban kon pat ban pihak no lala ka jong kat kum ka jing tawa ka jong